Bentang ila poin seseka bentang kaba shipho jong kani kajing hikai tonic sulfa haswa bangin poin sekini kajing ruai kajing kerpat kalong balada philayo jing mentoy na kamentay yaladi sengo baha bani ailem seki perlok jong phiru da kaba phini share kani ka video kenang ba makiru kini yo lang kajing mentoy ku mama philayo ba kaju ka poru ngi kerpat epi Bapin ai kajing Christian lem na kamenta kani ke channel kenang bapinang la ban yo susu sayaki jihikai ki babun tingini sedang no barwai kani jiruai ka don ki half pol haka kalong ka jiruai ka sup ha bangin yo ya ka bit bat kinur ru ki long ki badang sup ha du miso kumtung ilayu I kani ke jiruai ti kan bahas bun bapin bu no ha ka jaka ka ba phila ya ka ban pli kani ke video man kapor ban ruai hadu kat hadu bagi sur jong wei pu unut kin nom ja su naka donut ke jong pi kin long snam bat lada philala ban le ye kata phin la ru wat ban pensyong nurim ye ka sur ke bawan haga donut ke jong pi lengba ki nut jong ka tonic sulfa badai hakata kapor pin sanang ban tho jiruai lengba ka tonic sulfa ngin sapoi ru haki benta ki babut bangan ai ki hikai kumno bangin sedang ban tho jiruai kat hadu bangin dala ru wat ban tho ki jiruai koyar ti yesha ki perlok borok ngin yai suki kenang ba ngin la hi ban pensukthit ya ki hikai kawai hadin jong kawai pat tung nirwai ia gani gaji ruai kumba PUE hangni do mi do sedang kebit kebiang do are lie dun do so mi do dun do so do ti do re mi re do mi so don do mi re do tungin ruai da keba ngile lying la ya kini ginut kumba ka de ban long do la ar lie la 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 tungin ruai sedagi kentin kumbala ai hatrai jong kinut do are lie praise the Lord press on my soul praise the Lord He made me whole, gave me life, He gave me strength, He gave me love, He restored and made me new, He gave me home. Ini kami saya gini giwei pat ki benta jong jing ruai, kabang ni ngakwa banialam sasaki arteli ki rukom ruai. Kawai ki ong ka lekatu ka pemut ka jing ruai ban penia so ia ka sur na uwei unut sya uwei pat nata stekatu ka pemut ka jing ruai ka ba pendekat di ka sur na uwei unut sya uwei pat ngin ya persyang ngin kam sutu ndang ila persyang ban ruai ki jing ruai ta ka long tang ka jing batai ka ba lengkot tu ni ruai ka ni ka jing ruai haka legato ladang irwai haka legato kan yaj kumni kan ga jing ruai kan yaj do are lie do
son do ti sol la ti do. Sai sin ar lai. Do mi son do ti sol la ti do. Ha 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 pan ar lai. Ha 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 ha. Ladangin ruayaka hakas stakatu kejin ruay ban pendekat dekat sur na uwe unut hawai pat kan long kumni. Do ar lai. Do mi sol do ti sol la ti do. Sai sin ar lai. Do mi sol do ti sol la ti do. Ladangin ong ha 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 pat. Do ar lai. Ha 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 ha. Kani ketika rukum ruai haki arteligi rukum ruai bat kilong ru ki bandon kam kabang iju pendon kam ru yaki kam tam haki jing ruai kan bakum gani kapor.